haka baning kong ngi pen pau ka jing sngongu ka jing blay ya ka jing don ringkat ka jing ya ka jing ka jing ka baman ka sngi pediang sngo bha ya pi ki pramen sim ki ba kodor ki ba ai ka ni ka por ban penlut ya ka ni ka por bat ka kut news tv ban snap ya ka ni ka khubor lingkat lingba ka ni ka por ka benta na ka tien ka jong blay na ka kitab sam ka ba shispa san ka dekat ka baning kong hadu ka basau bat ngan shim tangi tui kentien na ka dekat ka basau iba ong towat pi ya utrai towat pi ya utrai ki pramen sim ki bakodor habangi pai syakate ka benta kapen ken mau yanga kapen ken mau lang yangi kum ki pramen sim ki bakodor sepang wei urang bah sipai u bedairu u officer rang bah hari Switzerland balaong ba ngi sngow thu bah kakam ka ba u utrai hakakam ka ba u utrai man kasngi ngi sngow thu ba ka dai kakam ka ba te bhai ka por bat ban let ru shani bat chatai bat ngi sngow thu ba ka ba kom kata ka por ka ba phlapat kalong habangi pet ya ka jing ka jong uni officer rang ba bah pedeng kita ka jing te jong ka por ka ba phlapat kalong bah pedeng kata ka jing kem jong ka por ju pep ban penlut por bat ublay man kasngi men step uju penlut ya ka por bat ublay men miet uju penlut ya ka por bat ublay bat ka ba kham sngow tanat chu engi kum ki khuan ka jong ublay ki pramen sim ki ba kodor ka ba kham sngow tanat chu kalong ba po office ru hakapor ka ba u de ban tray ban pendep ki kam office paro juklet ban penlut por bat ublay kapor siteng sngi kadai kapor ka ba uni urang ba sipai uju penken mau ya lagi jong ki staff ba andala poi kapor khat ar baje uju ta ya ka kot sada hakata ka jingkhang shwa ban rong shaka kamra ka jong bat haba kita ki staff ki yo bakadak bakadon kata ka kot sada hakata ka jingkhang kitip ba uni u officer jongki udang penlut ia kapor bat ublay bat hadin ba kini ki staff ki yo ya kata ka kot sada kam don shu hakata ka jingkhang kin setip ba uni u officer jongki ula dep ban penlut ia kapor bat ublay bat kita kiwei pat kibriu kibawan ban don kam ya uni urang ba sipai ken sala ban rung hadin bakila yo ba kata ka kot sada kam don shu ha kata ka jingkhang shwa ban rung shaka kamra ka jong uni urang ba sipai ki pramen sim ki ba kodor ngim hagini ki ya ki ba ki ba juat ban penbet ya ka jing ka ba pau shabar bat ka bari ngiem haga ya ka ba ban penbet ya ka ni ka jing ka jingi ka ba pau shabar bat ka bari ha ka jing ya lenti ka jongi kom ki khon ki jong ublay ngiyo dalagi jong ki khamat ngi sakhi dalagi jong ki khamat ba ubaman ha ka dur jong ki ki ba don ha ka ni ka perthai uyeng hasenda jongi banyalam baklano ia ka jing ka jingi ka ba don buram sya ka jing kabam dan buram upen thame utaplop ya ka perkhat ka perdan ka jongi kum ki khon ka jong ublay hadu bangi daring swai haga jing ya dai ka jongi bat ublay bat haba ubaman uyo ban taplop i ka jing mut ka jing perkhat ka jongi bat haba ka ni ka jing long men siam jongi ka ring swai no ka jingem ka jongi kum ki khon ka jong ublay ki pramen siam ka ba kodor nginum la ban yat kat kum ka ketin ka jong ublay
ngenam la ban kat kum ke ketien ke jong oblay bat ke ka bengingin le kalong persya ya kaman ke jong oblay bat ban job ya kini ki baro ke bau baman open up shrip ya ka jing ke jengi kum ki khon ke jong oblay ban job ikini kadon kami ngi kum ki pramansim ke bakodor ban wat ban yai wat ya ka khamat ke jong oblay bahaba barobor kum ki pramansim ke bakodor ngi yai wat ya ka khamat ke jong oblay uba bat ublay uba shisha un yalam ya ka jing ke jengi un kershan ya ka jing ke jengi un penlat na shibun ke jing penwet ke bau baman uyeng hasenda jengi kum ki khun ke jong ublay un kerku naga benta ka burom ke jong amen tongin ya doai kutrai ngi aingu eme sa sisen pat ling bagani kapor kabame me penyo hangi bat khamtam kutrai ke pramansim ke bakodor ke basngap bat sha skor ya kan ka khubor lingkat ling bagani kapor ngi duai ya kabame menisne menlong ringkat lambat ngi men yarap ingi baling bagani ke jingpen kan mau na ke ketien ke jong me kan pli yi ke jingmut ke jing berkat ke dot not ke mensim ke jingi mengin penut yi ke por bat me knang mengin la ban job bat knang mengin long kita ke nong job bat knang bagani ke jing ke jingi kan long ka badon jingmut don rengkat yi ke por ke badang sa baro ngai ti ngi syane haga jinglam ke bestat ke jong me dama bada klet iki palat keringkang ke memesyam haga jing ke jingi ke man ke sngi tap ingi tenaga senam ke jong me tang haka kerteng betiang tam badon bortam try unong pen jingi Jesus Kristus ngi duai amen.